Shitio Hadien ke Akynduh CM ke KGDC, Kinongi jaka Meghalaya Commercial Truck Owners and Operators Association, kila Shah Shah Tyrwa Pisa. Bariakani la pensengo de Kinongi jaka Association haka Jialang mentakasngi kabla long Hamekofed Hall Nongston. Idon na kaliang jong kinong upgrade, idon na kaliang jong gitry no wide menta agini isi beradab tidak kadon gejing berngem bersit dan persang dan berngem penting ko tempat ya kini kinong yalang da ka boong bangi devan sange to ya kani ka isu bangi sim bat ndadin ba kinong yalam na kaliang jong kinong yalam kila penne bat penne dan sim ya kani isu kaladon sa kajin penjam na kaliang jong ki ban terwa ya kinong yalam ki ba Ahmad bat ya ki para members jong ka asian da ka ba terwa ya ki ba balai ba nginom ya sutu jimut no bat kini bawai gate ba kinong upgate kita onsai hangi ba haba what iki members of council ru ni ai ka bai sha ni ai ka bai dut ni sam te piru simno ya kani ka bai simlam ku simlam ya simlam ku ni khot jo council ku mut CM KM bat kiwe te nakaliang jong ki nongelam ki lapane halor gani ka nong rimru menta kalami ke jingkren na kini kinong yo ik ni gigit bat kinong wai ik ni gigit kinong upgate ba lada pipene palat nangne syaknat ka council kan penengkam ya kabor jong sarkar ban kem ya kikali ban kem no ikali jongi ban penwit ban pentut ikali jongi dagi bor jong ka an ban gi bor sarkar tengang iba kani kalong ke ka basniu ba ni iba ka sniu ba kani ke jing yakun nani kani ke jai di ka jongi ban yo ya ka kumbalong mentang iba kan poi ka basniu ban nakaliang jong ka komiti jong kini ki driver trok bat kini ki malik trok bat kini ki try kali terter nilai rai kumni balada ka sarkar kaya penistom yangi kaya le kini ki kam ki balong ki bomya hap mo kini bape ya konsil ada kim snap bat kiai le kumni kam kan sapoi ka po bakan don ka jing ya ki ba pola kan ka jela jungi bana kaliang jong kini ki try trok mo bangin sa aino ngin sa ulit penyang no ikali jongi ban perlu ngejeki bangin aino sorta da ka bangin penyang no ikali jongi at konsil da bangin penyang no ikali jongi apo sekretariat da bangi aino sorta namar pun bolong menta ngira long pun kita gibar jela haka jakala jong bangi sya tax man kesni ni sya nyon man la ka jaka kumbale ya gibar jela bat misoi ladi lalong ba ngimdei long traishu akan jakala jong Ka Association ka Banjuri CM ka KGDC bo untuklar no mar dori ki jing dawa jongka hagani ka jelang ka Association kala rai ba dawaru na ka council bakan map shwa ya menta shipor ka jingshim khajana na ka district council bana ki hima kumba ka sarkar jala kala le namar ka wanra jing ba jingjin jari ki nong khai khamtam hapdeng kani ka khlam COVID-19 ka Association kala dawaru no CM bakin siu no tang shijaka ka bai gate la ka long ka gate ka district council ne jong ka hima namar ka jingbon palat ji gate lumpisa kala pulong ka wei ka kali baka hapan si hadu prala ni khandai si ni ka bai gate nang ni sakmat ngin sale ek ka benda ka bangi ngi di banle din ringi dawa tene lane ngi kerpat jur ru UCM baun khot kham kloi nang ba ki bro kin pensok lani kin penyo ya ka hok ka jong malawi puwi unong don ye ki kali kumbangi ladawa ngilabu baun ma yang menta sipor hakum kani kepor ka bahiran ma nang ta sakawiru habidi batkiget ha ba ngilabu ha jingtho bat hangni mentaru kayi ngilaya kran ba kan kampen suk bat kadehiru ka jing shisha ha ka bangi kwa bangin siu tangshi jaka kata kari ka benta ha ka bangi dawa jure na hausiam baunle ya kadi ka benta lem kamta na kaliang jong ka asyan kumbangi lerai menta ngimban se bangi haban ke laningi haban yeng ban ksai ya la ka jong ka benta